Udukhat ke yang dorbar tauan ke Meghalaya uba adul ber nongrum ulah sedang ya kajing syong kelain mongor basan sngi hamadan malki hasulong. Uba nongrum uba long unong yalam jangka seng sanhi masima kun nyautrap awakening movement knam ula ong ba kalong le no e ban yo ya kajella ka bapura namar ba ki babun ki jingdawa ki bakta ya ka yap ka im jang ki trai muluk ki trai jaka. Ngidon nang rekat Singapore nalong jong aku membeli jong 17 North Long Constituency tunjuk di Parlok di Paranong Yalam Joka 6 badi kurim jong ada nang rekat Singapore ani kasingi ke mga bu deadline ya ke government nasosi ko galiang ko mu par ang parcel jong government awan bu deadline nomor is high time ko bangin namla syu ya ka bangin syu met ya tian ni haban bu Singapore kam ta me ashoban rakhi ya ga jingdap sampus ngam jong jing anti jong kajala nadu biyo ya jong kajala tingi iba niyo ya kajala ndai pat nyimdan pat ya hop nyimdan ru ya kabor ko mo jala wan pantri kam ya ki policy ka bang nadon bar kum ju ki an ki banyada kerpang ya kering jong ru bar kham tam ki issue ki mat ki bakta kham tam ki khon sama ko bang labu ya ka jing dawa khamat ka sarkar da mo chi marsa ban burom ini ki santali ki mat ko wi ga ban review no ya ka reservation policy namar kadai lalong high time lalong outdated mo na sampos na matang nang le kunju population itu ki por lang kalong da kumbai matang population kalong da kumbai kamdi mau tumun wan ra ka nono communal conflict dai kani kalong ba perkum ka objective jo abla adopt ka reception policy kalong ban uplift ya ka state lamba ki youth ki balong eligible youth na mungkin la bakin shim haki penta jo ki kam bar ka ma jimpuli per kabadi bot job bar ka academic pi goi kalong ba kene kan kata ru ya ka administration taki efficiency administration ni ban don ki bri betul kenang ba ka steady kan kiyo kene kadi goi ka reservation policy tiga ba ar par kadi ka enhancement of age limit kadi kalong high time kan tam ya ni dok kam ban ai ka give ni ki kon samla ki jongi ki bobon ki state jong not east ru la enhance ya age pada kiwi ki state Odisha kan election tigan dai kani kam dai ban ong ban pej unsa kiwi dai ai ka state jing kalong kan usai kiwi min le dang jong kamram ka dai ti bar ka jingkat kli ki kiwi kalong ban ai give ban ai to give boon for our youth mo kam tam ya kalong ba min ai man si bikin mo bopun ki kon sama ga min ko abang i kinong desperate ani kan long frustrated aga jingin ko jong ki monta ki don kina sama ki min le puli ni yo kam tendai hot kadai kapur ka bang isutu kalau security tak kam tendai ka sulong baka government ru na demand baka dai bandon ka fair and kadai bandon ka fair means ha ka badai kadai bandon ka fair recruitment na ka badai kon sama ki jungi kam dai bandon no ka manipulation maka ni kan penduk mesti kam dan kon sama ma ka balai ni awara ru ini ka mat ban bifurcate ya ka join kada mereka asam ni khala it's high time kani sau sampus kan sebenarnya timar kani gadi koi ka banta ka wala penong ka holes na kanta pembet yo pu sam ti bar kani ru kalong koi ka demand jo ka por ka bang ngidong kam ban bifurcate rangim dan sikri wala jong ru ring asngo ba state government kadai ban pursuit kadai ban penbor ban penbor ka central government ha ka ba desi ban separate ya kani ka join kada apre ka asam ni khala maningidon ki brio ki balong ka direct appointment ka bari lembaga ka benuan specifically na batay ni ki separate state semut kadon ka independency ha ka rokom trekam ki jong ki ka authority gidon ti ka ba saw ko de ka relocation jong ki brio ki ba song hang tai po yo molong kani di ka bala sa slam ki issue masmo ba ka government kam de ban hesitate ado ban atatin ya ka ban ra yek tegi brio kaptam ki brio lejong ki brio na po government department makin la makin shift ki seki respective government quarters mo namun la ban modify ban develop ya tika jaga bahkan la ban wala ru jikir ku bun ki liang kaptam ka congestion ka blak ta prat ya jimin jo brio